Ni kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go bat thamai. Kabas kem bat bidor. Shisngi shwa baka jela nyamba Shillong kan rekhe ya lengko sngi yap ka hisnem pura jong u Archbishop Dominic Jala ubalong unong sharai mensin jong ka jela nyamba Shillong ki bor penyat jong ka Cathedral Parish laj mkra ki le penlong ya jingpen khoj pensuba ya ni ka yeng mani da ka bodru ya kendon bala penjeri de ka sarkar jela leng baka tenat ka khoj ka khya ban yada na ka jing saphriang jong ka jingpang corona kumban supen ken mau hang ni ye umos Reverend Dominic Jala ula khlano hakajing ya takho kali kabala jia haka steps ni sajjan hakasnong Calusa County kabadon Hagari United States of America nakabenta ka jingpen khoj ye kabenta ba sapo jong ka yeng mane ki bor penya jong ka Cathedral Parish kila IT haka kenhon safety first hapo ka jingpet jingkmi jong uba Maven Marbanyang ban senrait dawai ya ki benshong ye ki jingkhang ba ki jingkhang yit ye ka senduk pla ye ka madan jong ka yeng mane kumjuro ya ka duwan ban ye ka sakristi ka we na ki jipen krek nor ki we ki jipen krek ni don kanika sanitization jong ka cathedral but ngasukmen ba na ka group safety first ka Meba Enterprise hapo ka jing alam jo ba mebin but ki but ki group chung i ngin sastang mentag ni sanitization but kani ga jing sanitize ka compare si namar baki ong makane adu lai pusngi oh kadai pusngi te ngam tip hadu kat no kat long sisya te mentang akhwat ngawer ya ki perlok let them explain in English how it takes place that 90 days it could last so that we can also endorse this company to other groups also because we need to take all the possible help of modern technologies and modern medicines to eradicate or to prevent ourselves from this coronavirus. Now I'd like to explain you what is this technology. The technology is based on what we know as retentive sealant technology. Okay. This technology, whenever is applied, which basically are sand particles, which is broken into microscopic level, it sticks to the surface and forms a covalent bond, just avoiding any solution that we're applying to get washed away or removed very easily. So that's the reason why this sealant technology allows the biobubble product to stay on the surface for next 90 days. So it will give you 90 days protection, and the surface there is a very low chances of surface infection. Now this product was developed in India by Chemtex, but originally there were only 7 companies who were doing it and India was importing them. But now because it has been produced nationally in our own country by our own company, the Indian company, the product is now available for consumer use. So we, as a part of Safety First, we will be applying this biobubble service in our famous Cathedral Church today, and just making it safe and secure for everyone for next 90 days. ngilale ke sanitization brush kata hak bagi shu ai da katuga le air mu to ka fume ki ong mo hak bagi ong peniap ki kanyang ngilale arsin laisin brush kata den rei kan ni ka teknologi ka wan ki ong ba ka don ka rukom ka batmai hak ba ki pen khu ya ka flooring ya ka flooring hak ba hang tu la ban ong ki bu da kata chemical ka balong kum ki spikes ti
ki bolong kum ki spikes ki bolong positif ki ban atrak ya kini ki virus ki bolong negatif tiki kita nang tu bad ha vapor pakitan kilong kidung ki panpai ki disintegrate ya kini ki spikes te katu idea ka banga sutenar ka bagi batai nga te na gani daw nga shim ya kani ka jing kani ka ya kani ka sanitization baki ong kan ne habu kan pusngi te nga scam bakan long kumtahan rei wala ta kataru nakapor sepor ngin hable hi kani ka sanitization da kani ka fume da ka air tu ban paniap ikinyang te ngatrai ngi scam ba da kani ka new technology ngila hi banile persya maki bawan hari maniru kemut ki ong bala da don kana pedeng kita ki virus kemut kini ki spice kita ni kita barki disintegrate hi te kata kalau ngawai ka consolation kan bangi kani ka science technology ka aingi te teng ban ngai ru so jenjar ban ngai teng ba haba ki ong gumta baka long kolong gumta te ngi hap sungai ti bad da ka jinge jungi kalong re kamut ban ong bangin light na ka deng mas lene ngin light na ka ban khu ki jat ne ban pan khu ki ti da ka ngi ka taru ngi labu ki facilities bar khoi te da ka bak sudon da kata ka sente sai ka flooring bat ka jing pen klan ka flooring bakan tan ki ti ayu kam biang re ngidon kam hi kata ka jing deng ka mas abang ngidon po imani bat ngidon kam ka na ka jing pen khu ki ti da ka lane da ka sanitizer ka bang labu bat kumju ya ka food sanitizing kat kum ka jing yutho jong u parish priest jong ka cathedral parish u reverend father Pascal Lungdo haka jingle nyam haka ni ka jingrekhe je ka lungkho sngi yap jong u archbishop Dominic Jala kaban salong haka si peutrik urisau arajar arpho an sawan yishibentaru u most reverend John Mulashira u balong u archbishop jong ka Jala nyam Guwahati kiwei pat ki archbishop bat ki bishop jong ki Jala nyam haka than chetai lam mi ngi ki riu nyam shenrang bat kenthei ki bahayeng asam bat katto kat nengut kinong sha khot ngobha ka jipan kre ka long kham tam ka jing pediang ya ki reuniam ya ki bishop bad ya ki reuniam bar khot bat kata ka long ha ka por khandai siteng la Simon step ni sadon ka mas ka bakarpang ya ki yaw archbishop hapo i meneba ha ka ba ki padar ki bishop ki padar bat ki sister ki bala invite wadi kitu ngi hab invite namar ka yi managing ka dap kala man ngiam tang hadu sauspa ti ala Simon step kasadon ka mas bakarpang daga benta tangi kiruniam barki bahiyang asem mo barki bahiyang asem barki close associate jong archbishop tenrei ha ka por hadin ka mas pat kasadon ka jing le buram ka bakarpang hapo ka tum ka jaka atep jungi bat ha ka ba ki bishop bat ki reuniam ki sadon lang tu kamdam ki bahiyang asem but ngasok tu ha ka por arbaji na kalang gi bahiyang sem ki khot yangi na ka benta ka jing unveil yaw tau basmo yaw ya ka dor jong archbishop ka ba kilabu ha ka plau yeng jongki kata ka dei na ka yeng sem bangirung ya don bentalang katu kan ne ki bala ki la khot de ha ka por san siteng jan miet pan na kaliang jong ki pa jong ublei ngi ailat ki bakin wan na ka benta ka mas bu khoi ya ka bangilaban pengiam le se kumba sans pangut hang ni hapo kayu meneba bada po hall jingi ke machispa banda ka buat arta di protocols jang government ti kani kalong ka jipudan burom jagi pa jung ublei pat bat kasngi ublei khat wei tarik kan selong barok ki kajing penkre ka bangilaya don kajing yalang man kani ki padar man la ka parish ka don la ka jong kajing le buram ha ka baki mas bar khoi kin long na ka benta ban penon buram yaw archbishop i jungi ti na kaliang jong kadai sesu kilapan me artli ki kot ka we ka kot ka be de pang ka jing em ku jong archbishop ya ka ba la tho da ki breu ki batip bha pang ju bat ka we ka pictorial souvenir ya ka ba ki breu ki la ban ra cha ka yeng ka sem ju ki ban patsa kan mau ya ka ne ka jing dap chisnem ti kata ken kani ka jing khanglan no jong ka jing hab limit ya ki jing nongwan ka penlong ingi le se bangin sosi bangin nomla ban le ya kata ka jing le buram ka bangi de ban le haki por ki basuk basain den rei ngatrai kala biang hi kumta ya ka ba ki pa ju blei
kamtam kin yasnok mensim ike bangi ya kemas ke ba kena siteng bat kemas ke ba san siteng jenmit la syai gin sa live haka YouTube bat kumjuru bat kaneki ka kabel TV ru ti wi paju blai ngatrai kinam du hadu kata-kata na ya kaneka jingle niam bat penan buramyu hai ki bisa bro kemangas ngau mata bon dan ki bisa ki balayo coronavirus ru den rei ki benwani mat kinam palat ya kan ngut war lagi don haduk khatsan ngut mo kapal khatsan ngut kita gerita bisa bro den rei kinong wan ti ngatrai kinam palat ya kan ngut but what kita kan ngut mo bentip mo let's say don na prejuki don la ke jong restrictions ya kebalik sekinam 81